khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Phrangstarwell Wankhar, u nongïalam ka sur u paidbah jong ki artylli ki shnong, kata ka Mawleiñ bad ka Mawkynrew. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, hadien ba ki la wan na katei ka jaka ba ki pyrshah ban ai ïa katei ka skul kaba hap hapoh ka Mawkynrew, u la ong ba ka jingleit jong ki sha katei ka skul ka dei kaba jai jai khlem kano kano ka jingthmu, hynrei ki ïaid da ka jingjai jai ban leit sieh dieng kol ban leit pynkhuid ïa katei ka jaka kaba ka dorbar shnong naduh u snem 2013 ka la ai sha ka club. U la ïathuh ba ïa katei ka jaka u acting sordar bad ki briew jong u ki la leh donbor da kaba ki la ai sha ka Ramakrishna Mission khlem ka jingtip ka dorbar pyllun. Namar katei ka jaka ka dei jong ki artylli ki dorbar shnong ka Mawkynrew bad Mawleiñ. Ym tang kata, hynrei une u acting sordar u kam trai lut ïa ki jaka katkum ki pud synshar jong u. Kata kaba u la shna ruh da ka dulir ba kam trai ïa u pud ka shnong Mawleiñ bad Mawkynrew ba kan dei ka hok ka nongkynti jong u. Ha ka jingshisha na ka liang jong ngi ki paidbah, naduh ba sdang hi kumba ngi la don hi kita ka jingthmu ka jingtur jong ngi ka long beit da kaba jai jai. Kam don kano kano ruh ka jingthmu. Ngi ïaid da ka lynti kaba khuid da ka jingjai jai ban pyndonkam ïa kaei kaba ka dorbar shnong naduh 2013 ka la dep ai sha ka club ban pyndonkam ban sieh ban shna madan bol hatei. Hynrei ïa katei ka jaka na ka liang jong u acting sordar bad ki briew jong u ki la ai sha ka Ramakrishna Mission khlem ka jingtip jong ka dorbar pyllun. Namar kane ka jaka ka dei ka jaka jong ka dorbar ar shnong Mawkynrew bad Mawleiñ. Te na kata ka daw halor kane ka nongrim na ka liang jong ngi paidbah kumba ngi la ai sha ka club. Namar kam pat don kano kano ruh ka jingpynduh ïa katei ka rai jong ka dorbar jong 2013 ba ong ba la weng noh ïa ka jingai. Hynrei ka dang sah hi kajuh bad ngi ai hi ruh ïa ka club baroh shi junom ba kan pynbha bad kan tei ïa katei ka madan khnang ban lah ban kyntiew ïa ki khun samla jong ka dong bad ka thaiñ, khamtam jong ka shnong ka jong ngi Mawleiñ bad Mawkynrew. Hynrei na ka liang jong u acting sordar bad ki briew jong u, u la leh donbor khlem ka jingtip jong ka dorbar shnong bad kawei ruh kaba u la kam trai lut ïa ki jaka ki puta katkum ki pud synshar jong u kaba hap hapoh Mawkynrew Mawleiñ. Kata kaba la don da ka dulir kaba u la shna ba ka jaka kaba hap hapoh pud synshar jong u sordar Mukhim kan dei ka hok ka nongkynti ka jong u bad ka pateng ka jong u. Ka dei halor kane ka nongrim na ka liang jong ngi ki paidbah, ngi ïa mih paidbah bad ngin ym ailad ba un kam trai ïa ka hok ka jong ki paidbah kaba ki paidbah hi naduh ki longshuwa manshuwa ki la buh khnang ïa kane ka jaka kaba dei kum ka khyndew ri raid jong ka Mawkynrew bad Mawleiñ. 2020 nga long sordar nga ha Mawleiñ, kam don kano kano ruh ka jingpyntip sha nga u sordar jong ka shnong Mawleiñ khnang ban ïoh ban pyntip ïa ki paidbah nongshong shnong hapoh shnong Mawleiñ. Ïa kata ngam don jingtip ei ei namar ba 2019 ruh une u acting u la dep ban pynskhem ïa katei ka jaka kaba la ai sha ka club Mawkynrew ba kan peit ba kan khmih. Ïa kata ka dei ka jingleh khlem kata kan ngim tip ha kano ka rukom u la ai pata ïa katei kynta namar na ka liang jong ngi ki paidbah ngim don jingtip ei ei. Ka dei halor kane kaba na ka liang jong ngi paidbah ngi ïa mih bad ngi ïa khih. Ngi pyrshah namar khlem ka jingtip jong paidbah lada ai sha kano kano ka kynhun sha kino kino ki seng ka dei beit ban long lyngba ka jingtip jong ki paidbah. Ym don mano mano ba lah ban kam trai ïa ka hok jong paidbah. Ka don hapoh ka district court, ka la don hapoh court. Hynrei na ka liang jong ka court haduh kat kine ki sngi ka khlem leh ei ei. Namar na ka liang jong ngi paidbah ngi la dawa naduh dang nyngkong ba dei ban pynsangeh. Namar u BDO ruh la ong ba naduh kaba sdang ba ïa mih ki paidbah ban pyrshah hatei u ong ngan shim ka jingkitkhlieh ïa kane bad ngan pynsangeh ïa baroh arliang. Na ka liang ka jong ngi ki paidbah ngi la sangeh hynrei kaba pynsngewsih bad kaba pynlyngngoh ka long ba balei pat ba na ka liang jong kitei kiwei ki kynhun ki trei kim sangeh. Kane ïa bor ïa ngi ki paidbah. Te na kata ka daw ngi hap ban pyrshah lada dei ba la sangeh ïa katei ka kam na ka liang jong ngi paidbah ruh ngin ap ïa ka rai jong ka court.